Kynmaw katu ka jingrwai jong waroh pde kan mynta step. Katu ka jingrwai. Ngam shym poi pyrkhat, ngam shym khmih lynti. Kynrad um ïehnoh, mynsiem kam diaw kam bukhoh. Kum ka manna ba hap na bneng, ynda la dei ka por. Haba spah ka la beh, ym don jaka buh jaka thep. Ngam shym poi pyrkhat, ngam shym khmih lynti. Kynrad um ïehnoh, mynsiem kam diaw kam bukhoh. Katu ka jingrwai em, ngan ong ïa phi nga pyrkhat bha, nga pyrkhat bha ïa katu ka jingrwai. Te nga shait pyrkhat kumne, ba bun bha ki briew jong ngi em, ki leh ban teh, ki leh ban pynkhim, ki leh ban ñion, ki leh ban set up, ki leh ban pynmatlah, ki leh ban pynkyllut ïa ki briew la jong kan. Tang ba nga pat de nga pyrkhat kumne. Ym don mano mano ba lah ban set. Lada u Kynrad hajrong tbian kan. U Blei Trai Kynrad hi. U la mon ba un ai kano kano ka bhah ka bynta ha uno uno u briew. Ym don mano mano ba lah ban khanglad. Wat lada ki ïaleh katno katno ruh ban set up kim lah ra. Kane ka dei ka mon jong u Kynrad. Na kata ka daw haba nga sngap ïa kane ka jingrwai jong waroh pde em, ka mut nga sngew ka long pynpyrkhat bha ïa ka mynsiem ka jong nga. Namar balei? Ba ki don ki kyntien kiba rwai em, kiba pynngam shisha ne, ban pynpyrkhat, ki ban pynshai ka jingmut jingpyrkhat. Namar ba ngi ngim dei ban shaniah hano hano. Nyngkong ngi dei ban shaniah ha ka mon jong U Trai Nongbuh Nongthaw, khnang ba ngin lait na ka jingshah teh mraw, khnang ba ngin long kiba laitluid, khnang ba ngin long kiba shlur, khnang ba ngin long ruh ki briew ki bym khmih lynti na nano nano. Ka mut ngi khmih lynti beit tang na U Trai Nongbuh Nongthaw. Te dei na kata ka daw ba bun ki briew ha kane ka juk mynta mo, ka rukom kren jong ki nga sngew ba ki syrhem blei bha. Ki sngew beit ba ki hok bha, sngew ba ki khuid bha. Tang ba phi tip, ka jingtieng thot thot, ka jingtieng thot thot. Tang pang malu mala ki la tieng. Hynrei nga kwah beit ban pynshai phi, wat ki secret kiba nga tip. Hynrei nga shu peit kumto mo ïa ka jinglong ki briew jong ngi. Khriaw beit tang kumno ban thaw pisa, khriaw beit tang kumno ban ïoh myntoi hynrei nga pat nga pyrkhat kumne. Namar haduh mynta balei ba nga thaw khnang ki video, nga pyllait khnang ki video em, khnang ba ki briew kin lait na ka jingshah teh mraw, ha kato ka jingshah pynkhim, ka jingmut pyrkhat lane ka jingshah ïalam bakla. Tang ba bun ki khynnah rit ki comments ki ong kumno phi tip. Une u briew u ïalam bakla ïa kiba bieit. Tang ba ïa lade ruh u peit bha pat ïa lade. U peit bad u comments bad u ong pat une u briew u sa ïalam bakla ïa ki briew kiba bieit. Te ka mut mynta te ka mut phi ïalam, ka mut kum kine ki jait briew shanti. Ka mut mynta te phi ïalam sha ka lynti babha mo ïa ki briew, ïa kiba bieit. Phi ïalam sha ka lynti babha mo ïa kiba bieit. Na kata ka daw haduh mynta phi kwah ban nang teh mraw beit mo ïa ki briew la jong.